Ha kane ka video la ïathuh ba yn pynshitom ki pulit da ka batyngeh ba kino kino ki briew kiba sakhi ïa ka jingjia basniew, hynrei kim report sha ki pulit bad ki shu set ha lade tang na ka daw ba ki sheptieng. Bad kine ki pulit ruh khamtam ha kane ka por la pynmih syndon da kaba kem naphang ïa ki briew kiba ïohi ruh ïa ki jingjia basniew, hynrei khlem ïathuh sha ki pulit. Bad ka dei kum ha kine ki por mynta ki briew ki shu leh bejot ei ïa ki khynnah rit bapli kaba la nang kiew bha ha katei ka ri. Bad kine ki pulit ruh khamtam ha kane ka por la pynmih syndon da kaba kem naphang ïa ki briew kiba ïohi ruh ïa ki jingjia basniew, hynrei khlem ïathuh sha ki pulit. Bad ka dei ba ha kine ki por ba mynta ki jingleh bejot ïa ki khynnah rit bapli ka la nang kiew bha ha katei ka ri. Ha katei ka ri naduh u snem 2000 haduh mynta u snem 2023 la palat kumba haduh 7000 tylli ki kam leh bejot ïa ki khynnah rit bapli. Kumta ki pulit ki la rai da ka sienjam ba kin pynshitom ïa kitei ki briew kiba leh bejot ïa ki khynnah rit bapli. Ba la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha kane ka ri England, kaba kawei ka khynnah rit ha kane ka taïew kaba mynta ka la shah leh bejot ha ki shynrang kiba ym ithuh ithaw, tang na ka daw ba katei ka khynnah ka shem jingjynjar ha ïing ha sem bad ka la shu shang makia shane shatai marwei, hynrei kita ki riew runar ki riew dakait ki la ïohi ïa katei ka khynnah ba ka ïaid marwei, kumta ki la kem bad ki la leh bejot ïa ka. Bad ha kane ka jingjia ka la jia hapoh ka ri England, bad la ïathuh ba ka ri England naduh u snem 2000 haduh u 2013 ba haduh 1400 tylli ki case ba la ïadei bad ki kam leh bejot ïa ki khynnah rit. Hynrei naduh utei u snem 2013 ba haduh mynta u snem 2023 ba haduh kumba 5600 tylli ki case ha kaba ïadei bad ki kam leh bejot ïa ki khynnah rit ka ri England ka la mad. Bad kumta ka ri England ba nangne shakhmat ba lada long katba lah ba kan leh ïa kiei kiei kiba donkam na bynta ki briew kiba leh bejot ïa ki khynnah rit ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki, bad lada long shaba palat yn pynïap bad yn phasi syndon ruh ïa ki.